Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ngam em tội hại vi ngàn lại các cam của họ yang ngapa ba sengap ba ba ya rabe nga ya khnang yo imani sen bercha le be na ha ki pa yo sengap ha ka ding yo de ji hai nga ta ko ding ajen ni yo le ko họ yang nga ko be chbun ba ya rabe nga to kalong ke ek ke bas ngau khia man yo I ba oba snyau bhalang thar ubala long MNA la laisen lai wat bat menteri hapo ka sarkar MDA shim la satya ban te la kam ya kinokrshan jo ka party NPP ban shim ya ka an halakakti kinokrshan jo ka NPP nakalu maya club polling station ka bahap hapo ka snong wayajer club en ibor da ka ba khanglat ik polling agent jo ka seng congress bat yo Kyrtong Shimet u generous paslen bat berngem berset yaki hakapor min step kat ba kidang thmu ban let pendat ya la ka jo ka kamram kum ki polling agent kini ki polling agent ki balami na la yeng hakapor min step kila sha khang Lynti hakakan hun jo kinokrshan jo ka NPP habala poi ka kutlat kini ki polling agent kila haban pan jingaram na kinong pet perman ki bala thung kerpang da ka election commission of India khnang ba kin yop an pendap ya la ka jong kamram kum ki polling agent da ka jingarap jong kinong pet perman lembat ki bor pulit la let shaw ya kini ki arngut ki polling agent ban pen poi ya ki sha polling station andala poi haka khodop bandung sha ka polling station kinong trei ba kinong kershan jong ka NPP kila persang ban background biang hunre ki pulit kim shemla aila satya anda lakut ke port have vote khnang banlat ne kinu ki jingja ki basngausi ki pulit kila senran ya kini ki arngut ki polling agent tat hadu banda poi suk shalaying namar kini ke jingja kini ki arngut ki polling agent ki dangdon menta hap deng ke jing siir mensiem yo ke shap ben her kaput hakino kershan jo ke NPP hakisngi ki bansawan ba nga to dong sa jong ma jen rostos le nga mano wana hini kam polling agent kata ada sama ham ada mudu yang pada berkeri ada dat perang ada mut ngau peniam dan ngapa bah pada ngam em lai ngau jong ibru ngalai kata ngau hok yong kata ngada mudu ya peniam ba dan ngapa pada ya rabenga tok de sin wa benopi ngam em tội hại vi ngalai kata ngau hok yong pada sengap ba ya rabenga ya khnang yo imani sen bercha le be na ha ki pa yo sengap ha ka ding yo de ji hai nga ta ko ding ajen ni yo le ko hok yo nga ko be chbun ba ya rabenga to te ni ken ten sin cha ngo